Ki pradok prasnam ki page ya kane ka video ka jonga menta. Ke bang aku mai kerut pi ka long halor ka tu ka jingkren jong ba pulen do mo ka jingken tok ka jong u persya ya ka VPP bat ya ki pai ba ka bri unyu trap. Ke bang ken mau kolong ba u ong ba balei ba kini ki pai ba bat ka VPP ki ha ka sarkar MDA tu menta balik mi ki por jong doktor mukul sangma. Kaji keli kalong ya u kalong ba ngaku ban ong ba balai de ki kano kapor mlong se haba kadawa ka kam ha kano kaporu ni kloi ban long ki ba yaki na kamenta ka hok ka jongi bana de ba polong do la ngi yaki ka por jong doktor mukul sangma unji de la ong ngi balai pi ki por jong doktor di lapang hari kumta balai unda sungu jenjara kata balai unda sungu kia ya kata kaja kijungi hakane ka juk sarkar MDA tu mo balai nu kwa ngi ber khina du ipor ba mensuan rengla ap la sanpos nem menta ba ka sarkar ka day ya ka ban review no ya ka resolution polisi nomor kami hapshu hakajing ya jaga por tengle skude balai kata menta balai ukwa balai uku tau bapul ba ukwa bangile ki na ru ki por ba khamen shua hoy men shua la shi post nem ru m ar post nem ru m lai post nem ru m sa post nem ru m meta san po tekla i bha ka por bangin ya ki no menta na menta ban review no ya ga reservation policy na mar ka ne ka reservation policy kami hapshu bat kane ka juk ba menta na mar ku kapau ni khasi na khambun pa ban ya ki garo na mar kata kada yang iban review te balai ba pul dok undah kuwa ba onda o ngin dei be ki ba kham chua te balai mau dei mau ki ba dei be ki mi chua ba pul por balong presiden KSU ka benta ka ba arpat ke bang kwa ban ong ya ba poleng do mo kadai halor ka to ka ong ba kibaya ki de tang ginong dislipar kinong yak taksi mbat ki nong diwaidong wong ba kedan yo sa nyo persen ru kinom yo kam kine hoy kata kalau ka basisya hoy kinong yak taksi kinong dislipar kinong diwaidong kinom yo kam kumba ong ma ule se kalau kumta rega ong hatok kim don kundur kti maki nama takalawe ji kun ki jongki hato kinde se banyak ki nam taki jongki kun jongki den mar kata ngong bopolong dor udon ki kun ya ka ba sisin gasni kin hawat kamat jam bat kin hab yele ita ki government gota nam taka kamlek pule pa per de bopolong yo susana man le pule ta ki jing pule ki jong u nak beta kiwi kam doktor kam engineer lane ban rung si wiwi kam sarkar urum yo shu nomor long MLA te nomor kata ngang ong haba ki nak ta ki kun ki joki na mata ka bri unyu tre baraka wai nak beta ka hok joki kun si jantia jungi baraka wai de ba ki mata joki ba ki nya taksi menta ki kam sarkar sakimyo re na ka benta joki kun ki joki na mata ki paradok prasnam ki jongki ki benya ki na mata kata te se ba polong do lada umyo lada mi ki na mata ki wai saka wei pat ka benta ka bang nga UI ba Ukraine mo hak ba ong ba ngila jadi kini khmat kani ka kamram kini mi khmat banle ya kan no ka benta mo hak sinchar khadar hoy ketalo ka badai tang bang ong ni pi ka wei men shua ba polong do hapor pilong present ka SU license sausin chisnem pidang ya wer ya kipaj ba ka bri ni trap ban penlong ban banyak ki bat khang sinong te balai menta pi ong gupta hasya men chuaru pila dei ban chushani abe jikti kin ruput ke mele de banyak ki magla jidi ki kum kinom ikmat te balai pat pi awer ki balai pi awer khang sinong te namar kata menta na pila don yala de ka bor ka bah kli kum ki minister mo piang ban kade kamram jongi kinong mi khmat ban pet ya kata ka benta te namar kata la de kita kiwi benta phim kwa shu bakini ki
ladangi syania tanghi kini ki MLA ki balong menta kamut ba lemda dai na kaji ki jaga VPP bat kaji ki jaga padba ka briu new trap gane ke expert committee kanam wan urlong lano lanoru hakaji im gajongi ladangi syania tangha pi ki MLA hikin ku balang menta ladangi syania tangha pi ke sarkar kamut ba gane ka jinga keren na kabenta ka research version polisi lane kata ka expert committee kanam don hilano no haduk da wai no jaga pratheiru tena mar kata nga ong habara keren ya kana kono keren da perkhat nde ba kudokti na mar ka sutu lang baka keren ba pol ndo kamde ke keren nam ta ka jing i ya ka ribu je driu de ka jing keren na kabenta ka political gain jong la jong ba namar ba so shifting kata ka VPP baksawan ka bor namar kata rasno kumbal la te pijak kumnor de ba pol te mar kata ngau api sasimpan badangi syania tangapi na kata ka reservation policy kamot hadir spas nemru kampat don kata ka jing review ka reservation policy mar kata ka de hok yang gimana ki menta ba pimnon hok bandawa bang balik pimki kam chua te namar kata nga ong api simpan bakum ki pai bang ngimde ban syak ban syak thame kum kine ki jing kren ki ba kren kurlat bom don lat sudah kumui pan te kuble sibun ki baro ngin saya kendu aku ipat ke video ke badang sa penmi nang ne syakmat